Pisa pynplie account. Na ka liang jong Congress ki rkhie beiñ ïa u Prime Minister. Ïa u Prime Minister ba beiñ. Ki rkhie beiñ ba ïa u zero balance. Namar ki nong ki baduk bapli kim ju ïoh ban kam ha ka tyngkong jong ka bank. Kim ju poi. Ka dei ka first time ba ki rung ka kyrteng hapoh jong ki banking system. Ka dei nangta jia aïu? Direct ka account. Itu ki job card ki rung direct pisa sha ka account jong ki beneficiaries. Ka rung direct sha beneficiaries direct. Mynshuwa ki leh kumno? Mynshuwa lada ai 100 tyngka na tai, poi ha kti jong kitu ki nongtrei bylla sngi poi tang 50 tyngka. Jia 50 tyngka. Ka jingkhih urlong hapoh shnong hapoh thaw. Tang 6 bnai u rangbah shnong u la kylla. Ïa kren kam rangbah shnong. Ban ïoh ban ïa ktah ïa katu ka job card. Hynrei